Ka subject ka long, u briew un myntoi aïu lada un ïoh ïa ka pyrthei baroh, bad lada u la duh noh ïa ka mynsiem? Ko para bangeit ba ïeit, ha nga marwei kam don shuh ka jingbam kaba kham eh ban ïa kane. Ïa kata ba phin shem ba kane ka jingbam ka dei ka jingbam ïa kiba la dap rynïeng. Kane ka subject kaba don ki bynta kiba khraw hapoh jong ka. Nga la ju kren ïa ki subject kiba bun, la ka long ïa ki jingïaseng kiba rit, kiba pdeng, lane kiba khraw. Ngam pat ju ïoh ïa kane ka subject kaba kum kane. Ka subject kaba wan ha ka dur jong ka jingkylli. Mutdur para bangeit, lada kaba kylla ban jubab, shano kan ïalam ïa ngi mynta ka miet? Kan myntoi aïu lada ïoh ïa ka pyrthei bad lada duh noh ïa ka mynsiem? Ko para bangeit, hangne ha ngi ki don ar tylli ki bor kiba khraw mynta. Ar tylli ki bor ki don. Bad kita ki bor la ïathuh ha kane ka subject kaba ngin ïa peit mynta ka miet. Bad kita ki bor, kawei ka long ka mynsiem, bad kawei ka dei ka pyrthei. Dang don para bangeit ki bor kiba kham khraw hapdeng jong ngi. Dang don para bangeit ki bor kiba kham khraw ban ïa kine kiba nga la kdew. Ka mynsiem bad ka pyrthei. Kata ka dei ka subject kaba la ngmaw pynthih, ka la buh ïa kane ka subject ha ngi. Ko para bangeit jong ka balang hangne, phi la kylli direct nyngkong ïa nga te. Ko HK Nongksop, ka myntoi aïu ban ïoh ïa ka pyrthei ba lada duh ïa ka mynsiem? Ka myntoi aïu? Ha ka jingsngewthuh ka jong nga, ka la dei ka subject kaba jylliew, kaba khraw, bad kaba eh haduh katta katta ban kren ïa kine ki ar tylli ki jingmaïan kiba khraw. Kumba nga la ong, don ka pyrthei, don ka mynsiem. Hato para bangeit, ka dei mo ka kam kaba suk ban kren ïa ka mynsiem? Ka dei mo ka kam kaba jem ban kren ïa ka mynsiem? Naduh u Adam bad ka Im haduh mynta ka miet, up to date, ym pat don uba ïohi ïa ka mynsiem. Ym pat don uba ïohi wat tang ïa ka dur jong ka mynsiem. Ïa ka dur ym pat ïohi, phi la kwah ïa ka jingmyntoi. Lada jia kum u paidlang jong U Blei, mano re mano na pdeng jong ngi kiba la kam ba ki la ïohi ïa ka mynsiem briew, ka dei ba kam shait bha ka met. Ym shait bha. Ym pat don uno uno uba ïohi ïa ka mynsiem briew kumba ka long. Hooid, ki ri kiba khraw bor ha ka pyrthei ki la pynsaiong ïa ka pyrthei da kane ka science bad ka technology jong kane ka juk kaba ngi im. Phi ïohi em ïa kine kiei kiei? Katne ki la leh ïa ki kam kiba khraw tam, hynrei aïu ha kaba ïadei bad ka mynsiem? Hooid, u don uwei u scientist uba khraw ha kawei ka ri kaba la long ka ri kaba kiew shaphrang hapoh jong kane ka pyrthei. U scientist uba khraw. Tang ba shibun ki la ïatip. Lada phi ïa don ki bym pat tip, ngan nym ïathuh kyrteng ïa uta uba plie Kynrad. U kam ba u la ïohi ïa ka mynsiem. Ngan nym thad ïa ka kyrteng jong u. U ong nga la ïohi ïa ka mynsiem briew ka long kaba pyllun. Uta. Imat une u paralok um dei tang ba u shu ïohi, u da shim ruh, u thew ha ka pla. U ong ba ka mynsiem briew ka khia 21 gram. Ka ïaryngkat bad shi paket u symbai kubi haba u pynthih. Pyrkhat. Kane ka subject kaba khraw. Kaei kaba ngin ïakren mynta ka miet? Dei uta u scientist uba la kwah ban leh experiment ïa ka mynsiem ha kawei ka medical college. Ka dei ka kam kaba rieh, hynrei ka long ka kam kaba paw. U dei uta u juh u briew. U la kwah ba ki lok jong u ruh kumba u la kam ki dei ban ïohi lem ïa ka mynsiem. U la shna da ka synduk ïit kaba rben bha bad u la shim ïa uwei u tymmen uba la jan ïap, ki la ïathep ha ka synduk. Ki la ïakynthah paiñ ïa kata ka synduk. Khnang ba kin ïohi ka mynsiem ka mih kumno na u tymmen. Ki nang mut tharai mlut mlut shane shane shatai shatai. Ki riewstad ki la ïa ïeng ïa ka synduk baroh kawei ban peit ïa la ki jong ki khmat bad kin ym ailad ruh ba kata ka mynsiem kan mih noh na kane ka pyrthei. Hynrei ha kaba khatduh la shu ïohsngew tang ïa ka jingsawa kaba jur. Ka daw ka long haba ka lyer kam don shuh ha kata ka synduk ïit, ka mynsiem ka la dei ban mih. Ha ka por ba ka mynsiem ka mih, kata ka synduk ïit ka la pait lyngkhot lyngkhai bad ka la sam ïa kiba peit ha kata ka experiment. Ha ka jaka ba un ïap tang uwei u tymmen, 70 ki kynrem ki lyndan ki pat ha madan. Kat kata ka mynsiem ngin ïakren ha kane ka miet. Ko ki para bangeit, ban kren ïa ka pyrthei suk. Hato ngin ïa suk ban kren ïa ka pyrthei? Lada don na pdeng jong phi uba batai tang ïa ka ri Khasi bad ïa ka Meghalaya, ngin kheiñ ba u dei u riewradbah. Bad lada jia ba u ïap, ngin ai shuti shiteng skul. Katno lei ban kren ïa ki 200 tam ki ri ïa ka pyrthei. Ym tang ïa kita ki ri kiba don ha ka sla pyrthei, hynrei ïa baroh ki jingtyrwa bad ïa baroh ki items kiba ka pyrthei ka pynkhreh na ka bynta jong nga bad jong phi. Para bangeit, kam dei ka kam kaba suk. Hynrei nalor kata ka jingshitom kaba shitom shuh shuh, haba nga pyrkhat ka long, lada kane ka jingkylli, lada kane ka subject ka ju don bad nga, ka ju don bad phi, ka ju don ha ïing, ka ju don ha imlang sahlang, ka ju don ha ka synshar khadar, ngan kren da kumwei pat. Hynrei kane ka jingkylli kaba la buh da ka Balang Mawpynti ka wan na ka ri jong ka jingklet. Ngam tip ki Balang Mawpynti ki shu ïakhot kyrpang tang ha ka Synod ne ka da don ruh hapdeng jong phi. Tang kat kaba ngi ïohi te, kane ka subject kaba long kum ka jingkylli ka la wan na sha ka ri jong ka jingklet. Ngi la klet te para bangeit ïa kane ka subject kaba ngin ïakren mynta ka miet. Mano ba ju kynmaw ïa kane ka subject? Bun ngi ïa mutdur, kane ka dei ka subject khyllung. Ka subject tang ïa ki briew kiba dang lung. Shait shi shait ha ka jingïaseng ïalap ngi shait ïakren ïa kane. Myntoi aïu ban ïoh ïa ka pyrthei duh ïa ka mynsiem? Tang shu long Khristan 5 snem 6 snem bang shuh ïa kane. Dei na kata ka daw, ko para bangeit, ngi la klet ïa kane ka subject kaba khraw. Ki briew na baroh 200 tam ki ri ïa ka pyrthei ki la kum klet ïa kane ka subject. Kat kaba ngi ïohi ïa kaei kaba ka pyrthei ka paw hapdeng jong ngi. Ngi kum klet te para bangeit. Baroh ki briew ha ka pyrthei, ki baroh ki riewduk jong ka pyrthei. U riewduk uba bun pisa bad u riewduk uba khlem pisa ki la ïaklet lut ïa kane. Ba ngi wan lyngkhuid bad ngin sa leit phai ruh lyngkhuid. Wat la ngi lum ïa ka spah ïa ka phew, ngi la klet ïa kane ka jingkylli. Ko para bangeit ba ïeit, dei na kata ka daw ba u nongrwai shem mynsiem u ong, ka mynsiem ka tlot ka swai, katba ka met ka sngaid ka plung. Ko para bangeit, ïa kane ka subject kumba la kdew la shim na kane ka gospel katkum u Mathaios. Ngan ym batai ïa kane ka gospel. Ngan ym batai, baroh ngi la ïa tip na dong sha dong. Tang kawei ka long ba ki riewstad ki ong ba ka dei ka gospel kaba la thoh nyngkong. Bad ki riewstad ki ong ba ïa kane ka gospel la thoh da uwei ha ka por ba u dang samla, u dei uba kwah ban don ha syndah jong U Trai Jisu. Bad don kiba ngeit ba une uba thoh ïa ka gospel u dei uta u samla uba la phet ïap shisien na ka kper Gethsemane. U la phet ïap shisien bad u la phet noh lyngkhuid. Tang U Blei uba tip uno uba thoh, hynrei ngin shim ïa ka kumba ka long. Ko ki para bangeit ba ïeit, ïa kane ka miet ngi lah te ba ngin ïa kylli kaei keiñ kata ka mynsiem. Kaei kata ka mynsiem? Don lai tylli kiei kiei ha ka pyrthei ba ngin ïohi da la ki jong ki khmat ba kita kiba ïohi ki dei ka jingshisha. Lada kim don ïa kita ki lai tylli, kim dei ki jingshisha. Kumba don u Kpa, u Khun bad u Mynsiem Bakhuid kiba pynlong ïa ka jingshisha ha ka pyrthei, dei ruh ban don lai tylli kiei kiei ba ngin ïohi ïa ka dur jong ka jingshisha. Peit kane ka ïingmane ha Mawpynthih, kat kane ka jingihun, kat kane ka jingibang, mutdur lada kam don ïa kita ki lai tylli phin ong kumno? Kawei ka long ka lynter, kawei ka long ka pyngkiang, bad kawei ka long ka jingrben. Lada kane ka ïingmane ha Mawpynthih kam don ïa kata, phi lah ban ong katai ka dei ka ïingmane? Lynter ruh ym don, pyngkiang ruh ym don, jingrben ruh ym don. U H K Nongbsap u ïeng hangne, u bapli Kynrad, lada ym don kine lai, phi lah ban ong utai u dei u H K? Lynter ruh ym don, pyngkiang ruh ym don. I jingrben iba khyndiat khynsoit ruh ym don. Um dei tu H K uta. Dei na kata ka daw, haba ki don kine, ngi ïohi ki long kiba shisha. Dei na kata ka daw ruh, ha ngi kum u briew uba ngin ïakren ïa kane ka subject, dei ban don lai tylli. Dei ban don ka met, dei ban don ka mynsiem, dei ban don u Mynsiem. Da don tang ka met kumno? Te ynda don tang mynsiem suda yn sah hangno? Da u don tang uta u mynsiem ruh hangno? Phi ïohi. Kine lai tylli kiei kiei ki pynlah ïa ngi kum ki briew ha ka pyrthei ba ngin khih ngin ksar, ngi dep pynlah ïa ngi ba ngin lah ban rkai sharum shaneng, bad ka pynlah ïa ngi ba ngin pyrkhat la ka long ïa kaba bha, la ka long ïa kaba sniew. Kine ki dei kiba ngi ngin ïakren mynta hapoh jong kane ka janmiet katkum kane ka subject. Bad mynta ha kane ka por, ko ki para bangeit, ngan ym wanrah te da ki theology lane ki jingstad theology na kylleng ka pyrthei. Ngan ym wanrah mynta ka miet. Ngan ym wanrah ruh ïa ki saiñ pyrkhat jong ki jaitbynriew jong ka pyrthei. Namar lada ngi wanrah ïa kita, kan buh ïa ngi hapdeng ka jingkulmar kaba khraw mynta ka miet. Namar ha ka pyrthei ki don kumba 10,000 tam ki niam kiba kham khraw ha ka pyrthei. Bad kine ki niam baroh 10,000 tam ki don la ka jong ka theology shaphang u mynsiem, shaphang ka mynsiem, shaphang ka met. Ki don kumba 7,000 tam ki bynriew ha kane ka pyrthei kiba kren ïa la ki jong ki kyntien kiba pher bad kiba don ïa ka saiñ pyrkhat kaba pher. To shu ïa mutdur para bangeit, lada nga wanrah ïa ki 10,000 tam ki theology bad ïa ki 7,000 tam ki saiñ pyrkhat jong ki jaitbynriew, ngin ïa sah ha Mawpynthih katno taïew ban ïa sngap ïa ka subject. Dei na kata ka daw ngan wanrah ha kane ka miet tang na ka ktien ka jong U Blei, tang ïa ka saiñ pyrkhat ka jong u khun Khristan. Bad ngan wanrah ruh tang ïa ka saiñ pyrkhat jong kane ka jaitbynriew ka jong ngi, kaba la pun bad kaba la kha ïa nga bad ïa phi. Tang kata ngin ïakren ïa kane. Bad khyndiat khynsoit ngan wanrah lang ruh ïa iwei i bynta iba ki khot i medium language, i kyntien bynrap, lehse i dei ktien phareng. Tok khyndiat khynsoit. Ym dei shibun. Ka mynsiem. Ka mynsiem. Ha ka pyrkhat jong kane ka jaitbynriew jong ngi, ki ong ka mynsiem ka dei ka kynthei. Kate ka dei ka kynthei. Kane ka mynsiem ha ka pyrkhat jong ka jaitbynriew jong ngi la pynsyriem ïa ka mynsiem kum u moina uba shong ha kane ka ruh bynda. Kum u moina shong ha kane ka ruh bynda, kaba la thaw da ka kti ka jong U Blei, ym da ka kti ka jong ki briew. Bad lada jia ba kata ka mynsiem kaba long kum u moina ka mih noh, kane ka ruh bynda kam don kam shuh. La kut. Pher to phi kane ka ïing. Shisien ba la mih ka trai ïing la pyut. Ka ïing kaba thaw U Blei. Kane ka mynsiem ha ka pyrkhat jong ngi, kane ka mynsiem kaba im, kaba shong ha kane ka jaka, ha ka jaka kaba kyntang, kaba U Blei u la tei shitom. Tang ba ko para bangeit, nga sngewsih shibun ha kane ka miet. Hato ngi kum ka jaitbynriew ngin lah ban ngam katno ïa ka mynsiem kaba im? Katno ngin ngam ïa ka mynsiem kaba im ha ka pyrkhat jong ka jaitbynriew? Baroh ki ri jong ka pyrthei, bad wat ma ngi ruh kum ka jaitbynriew, ngi kheiñ ïa la jong ba ngi dei ka jaitbynriew kaba burom ïa u baïap. Ngam tip phi ïa mynjur ne em. Ka jaitbynriew kaba burom ïa u baïap. Katno ngin ïa ngam mynta ka miet shaphang kiba im? Peit ïa kane ka jaitbynriew jong ngi. U baïap basniew suda. Lait tang ma nga. Wat ïa sngewthuh bakla mo. U baïap u basniew suda. Ym dei lait tang u HK, lait tang ma nga. Ba baroh kiba im ngan ong ki dei kiba sniew suda. Lait tang ma nga. Baroh kiba ïap ki dei kiba bha suda. Kata ka dei ka pyrkhat jong ka jaitbynriew jong ngi. La ngi dang ïa kwah ban ïa ngam shuh shuh, ngin ïa ngam lyngba kane ka subject. Ka jaitbynriew jong ngi, ïa uno uno uba im, u dei uba sniew, bad wat u sniew katno katno, u tang shu dukut mynsiem u la bha. Kata ka dei ka jaitbynriew jong ngi. Nga sngewburom ïa kawei ka video jong iwei i nongrwai ba pawnam jong ka ri jong ngi. Iba na sha kane ka thaiñ hi mo, i Bah Rana Kharkongor. I pynmih ïa kato kawei ka video ba u ïap uwei u rangbah. Ha ka sngi ïap la kren da u president, u dang ai nam la palat. Ha por ba dang im u ong du ksuid. Ynda la ïap u ong ngi la duh ïa u khlur jong ka ri. Uba ïap u khie biang. U khie biang. Tang shu ïohi ba khie u la change biang. Um da dei eh pat kein u khlur uba radbah. Pyrkhat haduh katta. Kata ka dei ka jaitbynriew. Ko ki para bangeit, kane ka mynsiem, ka mynsiem ka im marwei ha kane ka met, ha kane ka ïing kaba U Blei u la thaw. Hynrei ïa kane ka mynsiem kam bit te ban long marwei. Ka im marwei, tang ba kam bit ban long marwei. Haba ka la san, haba ka la rangbah, kam bit ban long marwei. Namar ka mynsiem kaba long suda ka sakma khlem dawai. Dei na kata ka daw kam long ban long marwei. Dei na kata ka daw ba arngut ki rang tyrwa, arngut ki rang da jied, ki tied jingkhang ïa ka ïing jong ka mynsiem. Bad haba ki tied jingkhang, ki da wanrah ïa ka kular, ki da wanrah ïa ka juban lak. Lada ka plie ïa uwei na ki. Bad lehse ngin ïa kylli ha kane ka por, kiei kita ki rang tyrwa, ki rang da jied, kiba tied ïa kata ka mynsiem? Uwei na ki u dei u Mynsiem Bakhuid, bad uwei u dei u mynsiem bymkhuid. Holy Spirit and evil spirit. Kita ki tied jingkhang. Ko mynsiem, ïano phan jied? Lada ka jied ïa uwei na kita, un sa pynïaid ïa ka mynsiem kaba don hapoh jong kane ka ïing. U rangbah te. Ki rangbah, ki kynthei bun ki ïa kohnguh. Pynïaid u rangbah. Tang ba long kum ngi mo, kum ngi u Khasi hi. Wan rung rangbah kluk. Da pait ka ïing, da pait la pait, da bha ruh la bha. Rangbah te. Ïano kan jied kata ka mynsiem? Bad ha kane ka por ngin sngewthuh, lada ka la jied ïa uwei na ki, ka mynsiem ka don tang ïa ka hok ba kan kit ïa ka nam kaba bha bad ïa ka nam kaba sniew ha ka pyrthei. Tang kita. Une uba ka la jied, ki un sa long u ban pynïaid ha kane ka dur kaba im, kaba dang don ha kane ka met, bad ynda la mih noh na kane ka met ruh. Lada ka mynsiem ka pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid hangne ha ka ïing kaba kyntang kaba U Blei u la thaw, ynda ka la mih noh nangne ruh, ma u un ptin ha kti ha kjat ïa ka. Te phi la ïa smai kata ka juban lak. Ynda la mih nangne ruh, ptin da ïalam sha kawei ka hima. Ka jaitbynriew ka ong ba un sa leit ban ïalam sha kata ka jaka kaba la khot ka dwar ka jong U Blei. Shata, Mynsiem Bakhuid te u leit ïalam shata. Ha dwar jong U Blei. Ym dei re ha ïing. Ha dwar U Blei. Kin ïaleh aïu hangta? Kan leh aïu kata ka mynsiem? O, ong ka jaitbynriew, kan shu bam kwai beit. Sngewtynnat bha ka jaitbynriew. Ngi u Khristan tem duitara. Ka jaitbynriew mynshuwa ka ong bam kwai. Namar ba ngi ki Khasi ngi bang palat ïa u kwai ha ka pyrthei. Ki mut ba ka mynsiem ruh ynda la leit shatei, mup shi mup bam kwai. Ngam tip la kane ka kyntien kan dang biang dor ne em ïa ngi ha kine ki sngi. Shisien ba la khlad nangne teng tip ïa leit shaei. Baroh khoit la bam kwai ha dwar U Blei ki. Bym ju bam kwai mynno mynno, bun na ki pastor jong ngi bym ju bam kwai. Kin sa ïa shit hangtei na mynne. Kata. Kata ka dei ka pyrkhat shaphang ka mynsiem. Lada ïa ka mynsiem la ïalam da u mynsiem bymkhuid, kitei ki mynsiem kiba khuid kiba hok kin ym pdiang ïa ki wat tang ha ka khyrdop ruh. Shano kata ka mynsiem kaba la ïalam da u mynsiem bymkhuid? Shano ka ner? Ka nap her ha ka haw haw per jong kane ka suiñ bneng bad kane ka pyrthei. Ym shah ba kin leit shakhmat sha ka dwar ka jong U Blei. Ko para bangeit ba ïeit, ka jaitbynriew jong ngi ïa ka mynsiem ka bym don met shuh. Ki la ai kyrteng da kawei te. Ïa kaba dang don met ki ong ka mynsiem. Ïa ka bym don met shuh, ka jaitbynriew ka ong da ka sngar. Sngewkhan jata ndei, ka sngar. Shuwa ïa ka 1841, ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ngan ïathuh ki rai kumne. Ka shim por shi sngi shiteng ïa ka mynsiem ban mih na ka pyrthei ban poi sha khyrdop ka dwar U Blei. Ka shim por pat sa shi sngi shiteng ban wan na ka khyrdop jong U Blei shane sha ka sla pyrthei. Ynda kheiñ lang ka long lai miet lai sngi. Dei na kata ka daw ba ka jaitbynriew jong ngi ha ka ïing nongïap, ha ka miet kaba lai, kam ju ïakhang jingkhang, ïoh ka wan mat ja ka mynsiem. Kita. Bad ha ka sngi kaba khatduh, haba kine ki mynsiem ki bym ïoh jaka sha ka jaka kaba suk, kin leh kumno? Ka jaitbynriew ka ong ban pynshitom ïa kitei ki mynsiem kiba khuid, kam lah ka mynsiem ka bym khuid. Ka pynshitom ïa ngi kiba dang im ha ka pyrthei kat kaba la ei. Dei na kata ka daw ba ka sa don ha ka jaitbynriew jong ngi kawei ka jingpang kaba ki ong ka pakhuh ka pakhar. Nangno pang pakhuh ba shu ot? Em. Khatduh phi leit sha ki briew kiba ïaleh ïa kata ka kam, kin ong phi ïoh ïa ka jingpang pakhuh pakhar. Ha kaba khatduh sumar. Ïoh u ksuid ïa ba shah sumar, ïoh lang ïa u nongsumar. Ha ka kher jong ka sngi, yn sa rah ïa ki mynsiem bym khuid ruh sha ka jaka kaba U Blei u la mang. Yn rah na kane ka pyrthei, yn wan shaw na kane ka pyrthei da u ksuid uba la phah da u ksuid uba rangbah. Uto u ksuid uba radbah un sa wan shim ïa ki mynsiem kiba la ïalam da u mynsiem basniew. Uto u ksuid uba la phah da u ksuid heh nangtei, da u ksuid uba heh tam. Ïa uto u nongwan khar ïa kita ki mynsiem ki bym khuid. Ka jaitbynriew ka ai kyrteng da u koh soit ïa uta. U rah soit sha kano kawei ka hima. Yn leit rah sha kata ka hima, tang bym ong hima shuh sha kata ka ri, ki ong da ka Mynkoi. Ka Mynkoi kaba la synshar u Jom Rekha, ki ong kein ka Mynkoi u Jom. Phi ïa pule ha skul ka Mynkoi u Jom. Kata ka dei ka jaka kaba la buh lypa ban pynshitom. Ynda la bishar na ka dwar U Blei bad na kata ka jaka, yn sa bishar ïa ki, ïa ki bahok ki bakhuid, yn ai ïa kata ka jaka kaba suk kaba kmen shi junom. Bad ïa kita kiba la pynmih na kata ka Mynkoi, yn bishar ïa ki bad yn thep sha ka nurok ka ksew lane ka khyndai pateng ñiamra. La kut ka jingpyrkhat jong ka jaitbynriew, ka jingpyrkhat jong ngi kum ki Khristan ruh ka don ka jingïaid lynti jong ka mynsiem. Ka ïaid naduh pyrthei. Bad ha kaba khatduh, ha kata ka sngi kaba khatduh, ïa ki mynsiem kiba la ïalam da ki mynsiem ki bymman, yn sa thep ïa ki sha kata ka liewlong kaba khlem trai. Ka liewlong kaba khlem trai. Ym dei mo bym don trai. Ym dei ban ong ba ka liewlong ka bym don kynrad. Hynrei ka liewlong ka bym shem ïa ka tduh ïa ka trai jong ka. Kane ka dei kata ka jingleit lynti jong ka mynsiem jong ngi na kane ka pyrthei. Ngi sngewthuh katno ka dor jong ka mynsiem. Kumno ba ngin pynheh, kumno ba ngin bsa ïa la ka jong ka mynsiem katba ngi dang don ha kane ka pyrthei. Kaei kane ka pyrthei para bangeit, kane ka pyrthei ïa kaei kaei baroh kaba don ha khrum jong ka bneng ngi ong ka pyrthei. Ïa baroh ki jingtyrwa, ïa baroh ki items kiba ka tyrwa na ka bynta jong nga jong phi. Ka pyrthei, ong ki briew kiba stad, ka pyrthei ka long kaba ma bad ka long ka jaka kaba triem haduh katta katta ba niam. Tip ka triem la aïu? Ki ong ka jingma kat ka pyrthei, ka jingtriem kat ka pyrthei ym don shuh. Ym dei satia ngi sngewma namar ba ki shong tang ki briew kiba kwah ban leh ïa kaba sniew. Ym dei re ba ka ma kumta. Hynrei kaba ma ka long ba ki shong tang ki briew ki bym ju leh mynno mynno ïa kaba sniew. Kata kein ka ma. Ban da u shong da u briew ba shait leh ïa kaba sniew. Long la ïaleh sniew lut baroh khoit, te ma shuh leh aïu? Ka ïa shong ka briew ka bym ju leh sniew mynno mynno te phi ka ma. Kat kaba leh kaba bha suda. Ha kane ka pyrthei hana ong shong ki briew kiba kum kita. Kat kaba u leh wet shike ka bha lut. Da u tuh labang ruh ka bha. Da u lute nangno ruh ka bha. Da leh ïa kano kano ka kam ruh kaba bha suda. Ki shong kiba kum kita hangne ha ka pyrthei. Dei na kata ka daw ba ha ka pyrthei katba nang slem ka nang tlot ka jingmut jong ka. Namar ba ki shong kum ma ki te ki briew. Mynshuwa shisien ba la bna ba jah pisa na ïing la dei beit tuh. Ani mynta ym ju kham lap shuh te ka tuh ha ki kot khubor ruh. Shim pisa ki briew na bank, pynap da pistol na ka ktien. Ha? Ani shim pisa na bank sngew ba u thep ha ka sngi balang, leit draw ha ka sngi thohdieng. Ban pynmih ïa ka tuh ruh la sali ïa te. Ïa ka klim la ong lehkai. Oh, tu briew ba lehkai bha. Te ma u klim bun ki briew. Ïa ka bamsap la ong da ka baisha. Ki long kat nang slem ka pyrthei ka nang pyntlot ïa ka meaning jong ka. Kita ki dei ki items kiba ka tyrwa ïa nga bad ïa phi. Ngi im ha kaba kum kane ka pyrthei kumba ka long mynta. Bad to ngin sngewthuh ba kane ka pyrthei kaba ngi im, wat la ka tyrwa kumno kumno ruh, ka validity jong ka ka long 80 snem. Ïa nga bad ïa phi. 80 snem. Hap thep ka thymmai. Lada ka lut shuwa ka 80, lane ka dang sah la dap 80, kaba sah ka dei sa tang ka connection. Shatei shadong. Tang ita. Ba ka pyrthei ka tyrwa ha ïa ngi. Ko para bangeit ba ïeit, phi kynmaw em na ka ktien ka jong U Blei, katkum u Lukas la ïathuh shaphang uwei u briew uba la lum ka spah, uba la lum ka hajar, uba la lum ka lak, uba la lum ka putit. Phi kynmaw ïa kata? Kata kaba u la lum ka spah ka phew bad ki jingdon ki jingem, kam ngim shuh ha ka ïing bah kaba u la shna, u la shna biang sa kawei pat ka ïing bah. Sa pule ha u Lukas. Bad ynda u la dep ban shna ïa ka ïing bah, u la buh lut ïa ka bam ka dih, u la buh lut ïa ka spah ka hajar ka lak ka putit. U la shong ha ka shuki, u la kyrbeit ïa lade. Ko mynsiem jong nga, to leh kmen. Pha la ïohi katne kiei kiei nga la lum. To leh kmen mynsiem jong nga, kaei kaba phan bam, kaei kaba phan dih. Shong suk ko mynsiem jong nga, wat khuslai shuh. Ong ka jingsawa, ko briew babieit, katne me la lum ha ka pyrthei, lada yn shim noh ïa ka mynsiem jong me, ka jong no kane ka long? Mutdur para bangeit. Ko bieit. Lada shim noh ïa ka mynsiem jong me mynta ka miet, ka jong no kane ka long? Ko para bangeit, kaba sngewtriem haduh katta katta ïa kata ka pyrthei kaba ngi ngi im. Shisien ba nga la pule ïa kane ka dkhot ha kaba ïadei bad kane ka jingkylli shaphang ka mynsiem bad ka pyrthei, ngam ju klet ïa ka jingïakynduh kaba shisha jong nga. Ki para pastor jong ngi ruh ki ïadon lang hangne. Ha ka por ba ngi dang ïa pule ha Sohra, ym pat dei ha Mawklot. Ha ka por ba ngi dang ïa pule ha Sohra, ka dei artat ha ka snem kaba ka college jong ngi kan rakhe ïa ka jingdap 100 snem. 100 snem. Ngi la ïaleh ïa ki program kiba pher ba ngin ïa pynmih fund na ka bynta ban rakhe. Hynrei ha kata ka jingpynkhreh u don uwei u pastor uba la rangbah. U la pynbeit ba ha kawei ka janmiet yn wan ban pyni ïa ka dur khih. Ha kato ka por ngi ong ka bioscope, ka dur khih. Ni 40 snem mynshuwa te phi ban ïohi ïa ka bioscope te ka kham lah ban ai dih sha hi kan jied kawei kawei te. La pynbna ïa ka ri Sohra baroh kawei, ki paidbah ki la ïatuid ban ïa peit ïa kata ka dur khih kaba uta u pastor u la wanrah. Nga ruh khop nga la shong. Nga la ïohi ha kata ka dur ba ka la mih kawei ka khynnah samla. Ka dei ka khynnah samla kaba la ri khop ïa la ka jong ka mynsiem, kaba la bsa ïa ka mynsiem tang da ka ktien ka jong U Blei. Ka la kyntait ïa ki jingtyrwa jong ka pyrthei. Ka la lei ka nongïalap kaba ïalap ïa ka gospel. Shibun bah ki mynsiem ki la pdiang ïa ka gospel. Ha kaba khatduh ka la ïa ïalap bad ka la kham ïalap kham bha ïa uwei u samla, bad uta u samla ha kaba khatduh u la long Khristan. U la pdiang ïa ka gospel. Bad ynda haba u la pdiang ïa ka gospel, u la pynpaw shisha ba u long u samla uba la dap tang da ka jingkylla. U la ïeh ïa ki kam ba ka pyrthei ka tyrwa, bad u la bsa ïa la jong ka mynsiem da ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Dang ïa samla baroh arngut. Ka nongïalap ruh dang samla, uba shah ïalap ruh samla. Tang shu long Khristan ma u, poi sha ka ïathoh. Ki ïathoh. Ynda la dep ban ïathoh, kata ka nongïalap kam ju kiew shuh sha ka ïing u byntang jong U Blei. Ma u te kumba u la aiti, ym don shuh ka miet kaba u pep ba un ym leit ban shakri ïa U Blei. U ju kren ïa ka. Shisien ba la kren, la shah kynhied beit ha ka. Sngap me kubum. Dang ïalap ma nga ka kheiñ ka la start mynta. Ki tymmen basan, ki rangbah balang, ki longkmie, ki leit ïasyllok ïa ka, hynrei wan phai da ka jingrem. Ym lah ban leh ei ei. Ka la im bad ka pyrthei ha ka jingtyrwa jong ka pyrthei. Ka la klet ïa la ka jong kaba ka jingkordor jong ka mynsiem. Hynrei nga ïohi ïa kata ka jingjia ba ha kata ka miet kawei, katba ki dang ïathiah lyngngai, ka lok ka la kyndit ha ka por shiteng synñia, bad ka shem ba u lok um shym don shuh ha ka jingthiah. Shano kumne? Peit sha khrum polong ïa u hap, ym don shata. Khot sha ïing sha ïa, ym don shata. Hla shabar, ym don shata. Tang ka shiteng synñia. Haba ym shym don bathi mano mano ruh, ka la dap da ka jingtieng, ka la dap dang da ka jingtriem suda ha ka jingim jong ka. Shano bad kaei kaba la jia? Shiteng miet ka la mih na la ka jong ka ïing, ka la hla ha ki surok shnong, ka la leit mareh sha ka ïing jong ka kmie-san jong ka. Ka kmie-san jong ka ka dei ka briew kaba riewblei. Ka dei ka briew kaba U Blei u la kyrkhu, ka la buh ïa ki khun swet ban sumar shibun bah. Ynda ka la poi, ka ïohi ka ïing jong ka kmie-san ka pri rynghang. Mei-san, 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 mei-san shaei? Kano ka kamra ruh ym don mei-san, kato ruh ym don mei-san. Shano shano ym don da ka mei-san. Ka la ïeng da ka jinglyngngoh bad da ka jingsngewphieng kaba khraw. Ka la ïeng ha kawei ka kamra bad la shu ïohsngew ïa ka sur na lyndet jong ki lyoh. Ko kynthei babieit, ïa u lok jong pha la rong mynta ka miet, bad ïa ka mei-san jong pha ruh la dep rong mynta ka miet. Pha long kaba la shah ïeh noh shadien. Pha la shah ïeh sha ka pyrthei. Phan thied da la ka snom. Ko kynthei babieit, peit sha kamon pha ïohi aïu? Tang shu peit sha kamon, ka duli kaba jrong, ka pli jingkhang war. La ïohi ïa ka spah, la ïohi ïa ka ksiar, ïa ka ksah jong ka kmie-san. Ko kynthei babieit, pha ïohi aïu? Nga ïohi ïa ka spah, ïa ka hajar, ïa ka lak, ïa ka putit. Peit. Haba la shim noh ïa ka mynsiem jong ka mei-san jong pha mynta ka miet, ki jong no kito ki long? Pha, pha long kaba la shah ïeh noh sha kane ka pyrthei. Ko para bangeit ba ïeit, kine kiei kiei ki jia ha ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei. Bun ka pyrthei ka tyrwa ïa ka jingim jong ngi, ïa ka spah, ïa ka hajar, ïa ki ïing, ïa ki sem, ïa ki jingdon, ïa ki jingim. Ki ïing kiba khraw ha ka pyrthei, ka spah kaba khraw ha ka pyrthei. Ngi la lum. Peit kito ki ïing kiba khraw se, ba kito kiba ïoh kiba kot ki la tei ha kane ka pyrthei, ki la lum ka spah ha ka pyrthei. Ynda haba ki la ïap, ki la mut ban khlad noh, katba nang heh ka ïing, Nang leit khlad ha i kamra rit. Ngi u barit lypa te khlad hangto hajuh. Ka ïing kaba heh kaba khraw kum ka Buckingham Palace, kum ka Antilia. Ki ïing kiba la pawnam ha ka pyrthei. U trai jong ki ynda u la ïap, u leit ïap ha i kamra kat ine ha hospital. Don teng teng lei ha kato ka thliew ICU. Jak hangto. Jak hangto. Kata ka dei kaei kaba ngi la lum ha kane ka pyrthei. Hato ka don jingmyntoi kaba kum kano ha ka pyrthei? Ong ka ktien ka jong U Blei, lada uno uno u ïeit ïa ka pyrthei, ka jingïeit ka jong U Kpa kam don shuh ha u. Sngewma kata. Lada uno uno u jied bad u ïeit ïa ka pyrthei, ka jingïeit ka jong U Kpa kam don shuh ha u. Ko para bangeit, lyngba kane ka subject ngi ïa sngewthuh ïa ka dor jong ka mynsiem jong ngi, la ka long hangne, la ka long ha ka lawei. Shaduh kaba bymjukut. Kaei ba ka pyrthei ka lah ban ïarap na ka bynta jong nga bad na ka bynta jong phi? Kaei kaba donkam ïa ka mynsiem? Tip, ïoh ngim ïa pyrkhat bha ka jingbam jong ka mynsiem ka dei kaei. Pynthied Cerelac ïa mynsiem trer. Kaei ba ka mynsiem ka bam? Ka mynsiem kaba bam tang da ka ktien ka jong U Blei. Ka mynsiem kaba bam tang ki jingduwai kaba long u kynjri bad la u jong U Trai. Katba ngi dang im ha kane ka pyrthei, ngi sngewthuh ka pyrthei kam lah ban ïarap. Dei ka mynsiem, ka mynsiem kaba kordor kaba U Blei u la pyrsad ha kane ka met kaba kordor ka jong ngi. Ngi pyrkhat sting bha hadien ba la dep thaw U Blei ïa ka met. Sngew kumba U Blei kaba mut tang shu dep thaw ïa ka met, u shim sa ïa mynsiem phrung ne. Em. Ym dei kumba thep shithi ha ka envelope. Ym dei. U da dem, u da sam da la ka jong ka mynsiem kaba kordor. Ko ki para bangeit ba ïeit, kane ka subject ka dei tang ma kate kaba ngi ïa kren ha kane ka miet ban pynkylla ïa ka pyrthei. Mih katba mih ki briew kiba ong ngin pynkylla ïa ka ri, ngin pynkylla ïa ka pyrthei. Lada phi klet ïa kane ka subject sa 1000 snem, ka pyrthei kan ym don ka jingkylla. Haba ngi klet ïa ka mynsiem, kam don ka jingkylla ka pyrthei. Em. Lada ngi la sngewthuh ba kane ka mynsiem ngi la pynheh, ngi la pynsan, la ka long ha ka imlang ka sahlang, la ka long ha ka ïing ka sem, la ka long ha ka synshar khadar, ngin ïohi ïa ka jingkylla kaba khraw. La ka long ha ka ri jong ngi, la ka long ha ka pyrthei baroh kawei. Ko ki para bangeit, naduh ba ïoh ïa kane ka subject nga la pyrshang ba ngan ai khubor sha ki paralok katba nga lah ban ïohithuh hangne ha ka pyrthei. Kiba ngi ïa ju ïa phah khubor kaba markylliang. Nga la buh ïa kane ka subject kaba ngi ïa kren mynta ka miet ha shibun bah ki paralok, nga ong kumno phi sngew ïa kane ka subject. Iwei i longkmie na kawei ka ri i la phah lem sha nga, i ong nga dap da ka jingbabe kaba khraw. Kane ka subject ka dei kaba la klet ha ka jingim jong nga. Ka dei kaba la klet. Ko para bangeit, peit jong i klet ïa kane ka subject kaba khraw kaba ngi la ïa kren ha kane ka miet. Dei na kata ka daw nga kwah ïa kaba ngin ïa snoh kti lang lyngba kane ka subject ba ka pyrthei kam don ka jingmyntoi. Tang ka mynsiem kaba im, kaba don, la ka bainong, la ka long hangne, la ka long sha lyndet jong ki lok. Ngi wan lyngkhuid te para bangeit. Ngi dei ki riewduk. Tang ban da poi hangne ha pyrthei, ki don ki riewduk kiba bun pisa bad ki riewduk kiba khlem pisa. Tang ba ka jingwan te kajuh. Phi mut to ba riewspah u la wan phong sut lypa na ka poi mei em. Duk kajuh kum nga. Ynda la leit ruh kajuh. Dei na kata ka daw, kane ka dei ka dor jong ka mynsiem. U Alexander uba khraw, phi ïa pule ha ka kot pule jong phi, u dei u syiem uba la jan synshar shiteng ïa ka pyrthei. U la lum ka spah ka bym tip shuh. U la jop thma ïa jan baroh ki hima ha shiteng jong kane ka sla pyrthei. Hynrei ha kaba khatduh u hap ban sngewthuh ïa la ka jong ka mynsiem. U la pynbna ar tylli ki jingpynbna kiba khraw shuwa ba un ïap. U ong ka number one, ïa ka met ïap jong nga un rah marwei u doktor uba sumar ïa nga. Marwei tu la ïap arta. U ong dei nangba uto uba la ïalam bakla ïa kane ka mynsiem jong nga. U ong sa kawei, to ynda phi la thaw ïa ka synduk, da ïasam thliew ar tylli, ka daw ka long pynmih ka kti shajrong, khnang ba ki paidbah kin ïohi. U Alexander ka spah kat kato, da shipiah ruh khlem rah shatei. Para bangeit. Ka dor kam don. Kane ka subject ai ba kan kren ïa ka jingim ka jong ngi. Ba ngin kwah ïa ki jingkylla ka jingim. Ba ngin kwah ïa ka jingba ka jingim. Ngin rikhop ïa ka mynsiem jong ngi. Ngin bsa katba ka dang biang ka por. Namar ka pyrthei kan ym lah ban ai ei ei na ka bynta jong ngi, na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.